Ban yarap ya kito ki breu khamtam ya ki nongpang ki badon kam snam ka Kyrmen Foundation haka khatnyo tarik jamang kala Pynlong da ka awareness program and blood donation camp ha Kiang Nangbah Govt College Jowai. Ha ka jing Pynlong ka Kyrmen Foundation ya ka jing no snyang da ka snam laya trelang ru da ka Hawahoy Social Development Society ka Kiang Nangbah Govt College Students Union bat ka Civil Blood Bank Jowai. Chuaban Pynlong ya ka jing no snyang snam la Pynlong ru ya ka awareness program ne ka jing pensyai ki samla pule halor ka jing don kam jong ka jing no snyang ya ka snam haki ne kisngi u deputy CEM JHADC Malaski rembai kum ukongsan ula banjur ba ka jing ai snobha ya ka snam ka long ka badon kambha ban yo ya ka met ka bakot bakhya ula ya ru ya ki khun samla ki balami syakmat ban no snyang ya ka snam ka balong ka jing pen im ya ki weipat ki badon hapdeng ka jing stom bat jing du jing kermen ka Dr. P. Syllad, Senior Medical Officer in Charge, Civil Blood Bank Jowai, kala pensyai ki kendon aisnam, bat kenturu ki pait ba bakim day ban syapting ban sinyang ya kasnam, bat hakaju kapo, kala penslur ya baro ki nong aisnam snobha, ban yai piteng ya kini kakam babha jongki. Kiwei de ki bala ai jingkren ki long ka Dr. Esther Mina Bla, Principal Kiang Nangbah Govt College Jowai, ka kong simi kong tiang Secretary Kyrmen Foundation, Ma Frederick Sena na Hawahoy Social Development Society u Evermore Rembai President KNGCSU IT Mary Maulong bat kiwei ha ka jinyalang kabala penyai da u Acheles Rupert Pariat ha ka ni kasngi na pedeng ki arphongut ki samla khatsan ngut de ki babyang ban sinyang ya kasnam na ka banta ka jingdon kam jong ki bri ki dan kam ha ka pang kastom ka jingtlang hak muslim kiong i samen chua em kan em kete hamani kite ki responsible person hamani kite ki konsamla ko man ka daw nagbanta kalawe kiong i ko ong hak keten nong way be a reason for someone to make them smile umani kita ki reason nagbanta ko pensuk ya kalawe ko penkmen ya kalawe yong hab emi kita responsible ko kidi ya kalangkor ko khia kam ki konro kamong sar fedrik ne I kata dah ada yau kertai mi di le ne benta wa kamnu u donate lani kamnu u penyo pen kedau ye pi do ki jingmut ko bha do ni Hendrai ki kam to pi ki konro yong iu le I to kenong penyo pen kedau we are just to guide you but ki kam jule to pi ki konro uya ya kani ka kam ne benta kalawe yong kecai penro siang kemen wong wa bon na pi ha ka sngi ko man pi kite ko am pi kita kamansen ko willing ki yong pi ne bentau donate ya kesnam ko I yo I uya I kliang ivi ha ga jing im ki yong kaspa ka phang da ye pi ne go kamon ne kata ka jing maya ko ye pi da kata ka bor ko ongi God's gift kasnam to ko burom daw blai ne te daw I hawa ya kasnam lo to di go burom cha QM hagajing em kam ya kamet kiyong ki da hagan ko pon na kaliang nga sa su ko chachi sin oi ko blai lam ye pi waro wa kan ka sngi man ko ji ka sngi ko sa jing kan mo hagajing im kiyong I kham ta me ya ki officers bat kham ta me ya doktor napo ka department kiyong ki napo ka college kiyang nang ni bat napo ka Hawahoy society kichiyong bat kham ta me ya pi ki konro yung rilong jan kya kiyong I wa uman ko sngi ko sa jing kan mo ha ka jing im yong I nabanta ko wirap kliang I ivi heito wa donate I ya ka snam